khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Em kyrteng sah ka nam. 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 MDA government. Down, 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 down. MDA government. Down, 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 down. MDA government. Down, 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 down. Who let the dogs out? Lahkmen Rymbui, Lahkmen Rymbui. Who let the dogs out? Lahkmen Rymbui, Lahkmen Rymbui. Police. Ka sur ki nong Mawlai ha ka 25 tarik u bnai Nailar 2021 ka la thang ïa ki dur tyngshop jong u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma, u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong, bad ïa ka dur tyngshop jong u Myntri ka tnat ki kam pohïing u Bah Lahkmen Rymbui, kum shi bynta ban pynrem ïa ka sorkar jylla halor ka jingleh kumman ïa ka jingdawa ban suspend ïa ki pulit kiba don bynta ha kaba leit khynra bad kynnoh siat ïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ka step phyrngap jong ka 13 tarik u bnai Nailar 2021, kaba la jia ha ïing sah jong u kaba don ha Mawlai Kynton Massar. Ha kane ka sngi ki dkhot jong ka sur ki nong Mawlai ki la thang ruh ïa ki dur tyngshop jong u Director General of Police ka jylla u R Chandranathan, ïa ka dur tyngshop jong u Superintendent of Police ka East Jaintia Hills District u Jagpal Singh Dhanoa, bad kynthup ruh ïa ka dur tyngshop jong u Superintendent of Police Traffic ka East Khasi Hills u Shailendra Bamania. Hashwa ban thang ïa kine ki tyngshop, ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher kiba don hapoh ka lama jong ka sur ki nong Mawlai ki la pyrta ruh ïa ki sur pynrem ïa ka sorkar bad rah ruh ïa ki dur jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew ban dawa ba ka sorkar ka dei ban pynïoh ïa ka hok jong u. We want justice. We want justice. We want justice. Sah ka nam. Em kyrteng sah ka nam. Em kyrteng sah ka nam. Leit kari. Leit kari. Leit kari. Leit kari. Ngi dawa. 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 We want justice. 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 Leit kari. Leit kari. Kari. Leit kari. Leit kari. Pynkhie kali. Pynkhie kali. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. noh ka jingkyndoh. Hynrei ka la dei ka por ïa ngi ba ngi long unite, ba ngi long kawei. Lada ngi long kawei, wat ka sorkar hap pyndem ïa ngi. Kumta nga kwah ban ïathuh ïa phi hangne ha por, ngam kwah ban wan hangne ban pynshit. Hynrei ngi sngew ban pynrem ïa ka jinglong double standard, ïa ka jingarsap jong Home Minister jong ngi, u Bah Lahkmen Rymbui. Une u dei buit poh, une u myrsiang. Hadien ba jingjia ne jingjia, tang lai sngi u ong ngan hiar shuki noh namar ngam tip ei ei ïa kane ka jingjia. Nga kwah ban ong hangne, ko Bah Lahkmen Rymbui, kynnoh ïa kito ki nia kam kai ki jong phi, kynnoh ïa kito ki nia buit poh ki jong phi. Ngi kum ka jaitbynriew mynta ngi la ïohi. Tang ban pynbeit ïa ngi, phi kheiñ ïa ngi ki nong Mawlai, phi kheiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kum ki khynnah rit. Haba don ino ino, haba i khun i ïam, ai da uwei mynmiet na chocolate yn noh. Hynrei dang i lei ngi kwah ban phah shai ba u Bah Lahkmen Rymbui u hiar shuki tang shi sngi, tang ban pynkmen ïa ngi, em. Katba ngi ong, katba ngim pat ïoh ïa ka justice, katba ngim pat ïoh ïa ka jingdawa, da lei lei ngin ym sangeh. Ka jingïawan lang ka jong phi ki nong Mawlai na baroh sawdong ha kane ka jaka ka long ba ngin pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ka sorkar kaba la lum namsarang ïa ka mynsiem jong u Ehrang. Kumta ha kane ka por kaba mynta ngi ngi dawa kum ki nong Mawlai, ngi khot ïa phi ba kane kam dei kaba kut. Ba lada ka sorkar hi kam pynshitom bad kam pynurlong ïa ka jingdawa jong ka sur nong Mawlai, kane ka dei ka jingsdang jong ka jingïaid lynti. Ngan ong ha khmat jong phi, kiei kiba don mynta ha kaban shim jyndat ïa ka mynsiem jong i Bah Cherish, ki dei kine hadien jong phi ki don. Kiba yn sa thang sa tang da ki khyndiat kynta. Bad ngi pynrem jur ïa kine ki briew kiba na ka por sha ka por kiba ju ong bad kiba ju pyrta bad kiba ju kyrpad ïa ki paidbah wat ju shim ïa ka aiñ ha ka kti. Ki dei kine hi kiba kren ïa kata kajuh ka kyntien bad kine hi kiba shim ïa ka aiñ ha kaba ki la shim jyndat ïa ka jingim u briew ba khlem don ka tiar ïaleh. Ka jingwan, ka jingïadon ryngkat, ka jingai mynsiem ïa phi baroh, ka dei namar ba ngi kwah ïa ka jingïatylli. Baroh ki seng bhalang kiba don hapoh kane ka shnong Mawlai mynta ki la ïatylli kawei ka sur ha ka kyrteng jong ka sur ki nong Mawlai. Ka demand nga ong ïa phi, ngi seng shuwa ba ngan shong noh, nga ong ïa phi ka suspension ka stand. Ka government ka dei ban speed up ïa kane ka judicial inquiry na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki khun samla kiba kit ba bah ïa kane ka jingeh jong ka jaitbynriew. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. U Blei un don ryngkat bad phi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. U Blei un don ryngkat ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kaba don hapdeng ka jingeh. Dei sa tang da kane ka jingïatylli bad lyngba ki sur ki nong Mawlai, nga ong ïa phi, I'm so proud namar ba nga dei uwei uba don lang ha kane ka kynhun bad nga sngewtynnat ba i Bah Rap i la ai lad lang ïa nga ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun ïa i Bah Best uba dei uwei na ki rangbah shnong, phi wan ban ai mynsiem ïa kane ka por kaba mynta na ka bynta ban thang ïa kine ki tyngshop ïa kine ki riewleh bymman. Khyndiat sa kawei ka bynta ma. Ha kine ki khyndiat sngi ka don hi ka jingsat hapoh ka mynsiem. Haba nga ïoh ban ïashongkai bad katto katne ki paralok kiba ïatrei kam trei jam, ki la ïatyngkhuh bha bad une u Judgepal uba dei u SP jong katei ka East Jaintia Hills. Ki ïathuh ïa nga katno u pynshitom haba ïadei bad ka trade lane ka business kaba ki trei ma ki. Une u dei uwei na ki daw bah uba pynlong ïa haduh katne katne ba ngin ïatylli ma ngi kum ka jaitbynriew. U dei une uba pynshitom, ba pynjynjar ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ki khun ki samla ka jong ka shnong ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ïa ki briew kiba don ha ki trade bapher bapher. Nga ïohsngew lyngba ki nongkhaïi ki ïathuh ba une u pyndik bha ha ka por kaba u dang don kum uwei na ki heh police officer kum DSP jong ka Shillong. Hadien nangta u la leit noh shatei shapoh East Jaintia Hills. Bad nga ngeit skhem ba hangthie ruh mynnin ki paralok seng bhalang nangthie ki ai mynsiem ïa nga, ki ong ngi sngewsarong ba ka dang don ka sur jong ki nong Mawlai. Hangthie ruh u ju pyndik bha ïa ki paidbah jong katei ka East Jaintia Hills hangthie. Kine ki dei ki jingïaid lynti kiba kum kine ki briew kiba wan na shabar, ki wan hangne tang ban kamai spah bad kumjuh ruh ban bam ïa ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Im slem! Im slem! Im slem! Nong Mawlai mo. Im slem! Im slem! Im slem! Ong shngaiñ ka ri, ong shngaiñ ka jaitbynriew. Shngaiñ ka ri! Shngaiñ ka ri! Ka jingmih shakhmat ka jong ngi ka long ba kwah shuh ba ha ka ri Khasi ka jong ngi kan jia kum kine ki jingjia, ba ki pulit, ka sorkar kan leh donbor, kan rung shiteng synñia, shiteng miet ha ka por mynstep ban sei ïa ki nongïalam ki jong ngi, ban khynra ïa ki nongïalam ki jong ngi, ban siat ïap ïa ki nongïalam jong ngi ha khmat ki khun ki kti. Hooid, ïa ka jingïaleh ka jong ngi, ko ki paidbah, ngan ïathuh ïa phi. Ka long kaba bha haduh katta katta. Don kiba thrang, don kiba kwah ban theh umphniang ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi, ban pynthanda ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi. Hynrei ngan ong ïa phi, kin ym lah ïa ka sur ki nong Mawlai. Dei ne em paidbah? Ai ba ki khaw pud kin mih na kane ka shnong ka jong ngi, kin phet sha jngai. Namar ngi donkam ban pynneh ïa ka nam jong ka shnong Mawlai ka jong ngi. Dei ne em? Namar ngim kwah ba ka shnong Mawlai ka jong ngi kan duh noh ïa ka nam shlur. Ki demands kiba khmat eh ka long ban wanrah ïa ka justice na bynta i Bah Shie, ban suspend ïa kine ki pulit. Kaba lyngngoh pat ka long wanrah pynban da kata ka peace committee. Ka long kaei kaei kaba sngewthuh mula haduh katta katta. Hato ong phi paidbah, ngi ngim dei ki riewkhlaw ban klet ïa kata. Ngi ruh ngi im suk im saiñ ong haba ngi don para ma ngi kumne. Ym dei ba ngi shong khleh, kum ngi shong khleh kiwei pat ki jaka, la khleh da ki Dkhar, da ki bar jylla, da ki Nepali, da ki Muslim, da ki Garo, da ki Naga, da ki ei. Hynrei ha Mawlai ngan ïathuh ïa phi, la shong beit tang ki paradoh parasnam. Ba ngan ong ïa phi, ka jingsuk kan wan tad haduh ba ngin ïoh ïa ka bishar kaba hok, kaban sa mih pat nangne shakhmat. Phi kwah ne em ïa kata? Nga wan hangne kum u nongshong shnong jong ka Mawlai shuwa nyngkong. La kha la heh la san ïa nga ha Mawlai. Nga ïeit ïa ka shnong Mawlai. Kaba ar, nga wan kum u rangbah shnong jong ka Mawlai Phutmuri. Balei nga wan kum u rangbah shnong Mawlai Phutmuri? Ha ka 17 tarik, ka sur jong u nong Mawlai ka khot ïa ngi baroh ki rangbah shnong ban ïadon bynta ha ka jingïalang kaba ngin pynrem ïa kane ka jingjia kaba la jia ha ka 13 tarik. Bad ka dorbar shnong Mawlai Phutmuri ka shim beit ïa kata ka rai ba ngin ïeng tylli kawei, ba ngin wanrah ïa ka jingsuk ha ka shnong Mawlai, tang ba ka jingpynshitom ïa kine ki nongpynïap briew ka dei ban don. Baroh ki nong Mawlai, baroh ki nong Mawlai ngi dei kiba ïeit ïa ka jingsuk. Ym don mano mano ruh ba kwah ïa ka jingkulmar, ïa ka jingpuri hura. Ka jingsuk ka dei ban wan na ka jingkhang phah, ym dei na kyrpong ïing. Kaei kaba ngi la kren baroh shi katta ka long beit, ngi ki nong Mawlai ngi dei kiba ïeit ïa ka jingsuk. Ngi ïeit ïa ka jingsuk. Bad nga la kren ruh ha ki media, ngim donkam ïa kata ka peace committee kaba ka sorkar ka mut ban thung. Lada ka sorkar ka long transparent bad kam involve ha kane ka plan ban, ha kane ka pre-plan murder ïa Bah Cyrus Thangkhiew, ka mut ka la dei ban weng kam bad ban suspend ïa kine ki officer bad ban pynshitom ïa ki ha ka aiñ pynïap briew. No one is above law. Ki pulit ki ong wat nym lehkai, wat nym shim ïa ka aiñ ha ka kti. Namar ka aiñ ka don la ka jong ka lynti. Balei ki pulit ym don aiñ? Nga sngew lyngngoh ba ki seng bhalang ki ong ba la buh tang kata ka section 304 ïa kine ki nongpynïap briew. Lada dei ïa ki seng bhalang la poi 20 tylli ki section. Te kane ka por ba mynta ngan ym shim ïa ka por. Nga kyrpad ïa baroh ki nongpynïaid shnong, ki nongmihkhmat bapher bapher, ban mih lang shakhmat, ngin ai ka jingkyrshan ïa ka sur Nong Mawlai. Ngi dei ban ïeit shuwa ïa ka thymmei. Lymda ngim ïeit ïa la ka thymmei, ngin ym lah ban ïeng ha la ka jong ka nongrim. Na kata ka daw nga wer sa shisien ïa ki rangbah shnong jong ka shnong Mawlai baroh. Bat ïa ka kular kaba ngi la rai ha ka 17 tarik. 17 tarik baroh ki rangbah shnong jong ka shnong Mawlai ngi la rai lang ïa kine ki juh ki rai kaba ka sur Nong Mawlai ka la ai representation sha ka government. Kaei kaba pynlong ïa phi ba phin hap ban leit lai sien shi taïew shi ïeng Chief Minister? Phi pynpoh dor haduh katta katta. Phi klet noh ïa ka dignity. Ïa ngi ki rangbah shnong, u dei u paidbah jong ka shnong u jied, bad u hap u jied, u jied bad u shaniah. Ngim dei ban shet kylla ïa ka jingïeit jong ki paidbah nongshong shnong. Baroh shi katta nga ong ba kiba bun ki rangbah shnong ha Mawlai ki dei ki agent jong sorkar. Hynrei mynta nga i, mynta nga i ba kim dei shuh ki agent, ki la kylla lem bad ki dalal. Ko ki rangbah shnong, kyndit bynriew, kyndit bynriew noh. Phai biang. Ngin ap ïa ka jingwan phai ka jong phi. Ngin ap ïa ka jingwan phai jong phi baroh ki rangbah shnong. Ngi kwah, nga kwah ma nga ruh kum rangbah shnong ba kiwei ki rangbah shnong kin don lang ha kajuh ka platform. Khnang ba kan khlaiñ ka sur ka jingïaleh jong ki nong Mawlai. Bad sa shisien pat na ka liang ka sur jong ki nong Mawlai, ngi phah ïa kane ka message kaba long very clear sha ka government, ka long ba ngi ki nong Mawlai ngi ïeit bad ngi kwah ïa ka jingsuk, tang ba ka jingsuk ka dei ban wan na ka jingkhang bah, ym na kyrpong ïing, da kaba phi plie politics ban pynpait ïa ka shnong Mawlai. Ka shnong Mawlai kan ym pait da lei lei ruh. Ki khlur ka ri ki dang im ha Mawlai. Ki samla jong ka ri ki dang im ha Mawlai. Nga ai khublei ïa baroh ki seng bhalang kiba don hangne mynta, khamtam ïa ka seng samla Mawlai Pyllun kaba ïeng rangbah ryngkat bad ki seng bhalang ban pynkhie im ïa ka sur ki nong Mawlai. Sa shisien pat na ka liang ka sur jong ki nong Mawlai, ngi dawa ba ka sorkar, lada ko sorkar ba don burom, lada ym dei ma phi ba phah ban pynïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew, sngewbha weng kam bad frame ïa kine ki pulit hapoh ka appropriate section jong ka IPC. Ngim kwah ban ong ba tang ka 304 em. Ki dang bun bah. Wrongful confinement, causing grievous hurts, bad ki don shuh kiwei kiwei section ki pulit ki tip bha. Lada dei ïa ka dei ki seng bhalang bad ki briew kin frame section ki jait ki jait. Bad nga la kren ruh ïa kane ha ka media last, nga ong ba kam myntoi ïa u Bah Rymbui ba un hiar ïa ka shuki Home Minister. Ban shu thet kti kam long. Lada phi kwah ban hiar, hiar syndon ïa ka shuki MLA. Wat pynbieit ïa u paidbah. District Jajpal Singh, uba dei u IPS. Kynmaw mo? Jajpal Singh, SP East Jaintia Hills District, une u dei Punjabi mo. U dei u khar motor. Number 2, Shailendra Bamania, SP Traffic jong ka Shillong. Une ruh u dei u dkhar. U R Chandranathan, uba dei u Director General Police jong Meghalaya. Sngewsih ban ong ïa phi ba ka Meghalaya lane ka MDA ka pyndonkam da ki khariap lane ki kharbang ban pynïap ïa u dohsnam jong ngi. Sorkar phi la phah pynïap ïa u riewshlur jong ka jaitbynriew ha kine ki khar poiwir poihap. Mynta ngin thang ïa ka tyngshop, ngin thang ïa ka mynsiem jong kine baroh lai ngut ki dkhar kiba nga la pule hangne. Jashpal Singh, SP East Jaintia District, Shailendra Bamania, SP Traffic, R Chandranathan, DGP, nangta ngin pynkhreh ban thang ruh ïa u nongwar ba shlur. Wei to? U nongwar ba shlur. Lahkmen Rymbui. Nangta sa ïa u Prestone Tynsong. Bad hadien kata ïa u Conrad K Sangma. Balei ngi thang ïa kine? Namar ba ki dei kine hi kiba conspired lane kiba don ïa kata ka jingïasylla. Lymda kumta kat eh aïu ïa phi ba phin suspend noh mardor lada phim don ka jingïasylla bad phi kiba don ha ka bor. Shuwa kane ka sngi nga kwah ban ong ïa ka sorkar MDA, ka sorkar jong Conrad Prestone, long ba la khreh sa kiwei ki agitation phin ïohi. Dei ne em paidbah? Long ba la khreh ba phin ïa tyngkhuh bad ka sur ki nong Mawlai. Long ba la khreh namar ngi hi ngi prefer nyngkong ïa ka peace. Hynrei lada ma phi, phi kyntait ïa ka peace, phi kyntait ïa ka jingsuk, ngim banse ban ïaid da kawei pat ka lad ka lynti. Dei ne em dei? Ba ka jingïatylli jong ka jaitbynriew ka sdang nangne na Mawlai. Phin sa ïatyngkhuh bad ngi ko ki nongshun. Jingïatylli ka long. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, 11 tylli ki kynhun ngi don hapoh ka sur ki nong Mawlai. Namar balei? Justice for late Cheristerfield Thangkhiew. Nga sngew ban ong, wat la ngi la duh ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew, uba long u ex General Secretary jong HNLC. Hynrei ka long ka jingkyrkhu ma u da shandet ki lok u la wanrah ïa ka unity hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi. Dei ne em dei? Para ri, nga kwah ban ong, ka Mawlai ka dei u budlum jong ka jaitbynriew. Ka Mawlai ka dei ka budlum jong ka jaitbynriew. Wat nym ïalehkai bad ki nong Mawlai. Dei ne em dei? Ko sorkar, phi la phah ki ksiang hangne. Nga tip shai. Ko sorkar, phi la phah ki ksiang. Lada dei sorkar Meghalaya lane da sorkar India ruh nga tip skhem. Hynrei kim shym la nud ban phong uniform. Nga shu kwah ban ong, rah ka khubor ba ka Mawlai ka dei ka shnong kaba shong suk shong shngaiñ. Mano ba wan pynthut ïa ka shong suk shong shngaiñ jong ka Mawlai jong ngi? Hato ym dei ki pulit? Hato ym dei ki mynshohnoh? Dei kine ki khawpud kiba wan ban siat ïap ïa u briew uba pang uba shitom uba dang thiah ha ka step jong ka 13 tarik. Dei ne em dei? Rah ka khubor ban ong, ngi ïohi mynta hangtei hapoh Afghanistan, ki briew lane ki trai shnong hangto ki tieng ïa ki lehnoh. Dei ne em dei? Rah ïa ka khubor haduh ha shkor jong Modi. Ong ba ka jaitbynriew Meghalaya jong ngi kam shym la tieng lehnoh, hynrei ka tieng ïano? Ka tieng ïano? Ïa ki pulit mynshohnoh. Ka jaitbynriew bad ka Meghalaya ka tieng ïa ki mynshohnoh. DGP down, down. SP Traffic Shillong down, down. SP Traffic Shillong down, down. SP Traffic Shillong down, down. SP Traffic.